Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ki nongkitkam Congress ha Mawsynram constituency ki la khliap lama noh ha kajuh ka sngi, kata kaba dei ka 8 tarik mynta u bnai Nohprah 2021, ki la ïoh ban rung noh sha ka seng thymmai ka All India Trinamool Congress hapoh ka jingïalam u MLA ka thaiñ u Bah H.M. Shangpliang, na ka bynta ban pynkhreh syndon ïa ka election MLA ha u snem 2023. Kane ka election ka ban wan 2023, ka symbol, ka dak, ka shin bad ka lama kan long da kane kaba thymmai kaba nga ngan sa pyni ha khmat jong phi. Bad nga la wanrah katto katne tylli ki lama, ngan shu sam tang ïa phi katto katne ngut ba phin sngewbha ba phin ïarap sha ki area. Te nga tharai ngi don kumba 10 tylli ki area, nga ngeit ngi don bad poi bun ki lama na Kolkata, kat kiba la poi ngi la shu sam markhyndiat ïa ngi ki MLA. Te mynta ka sngi ngan rah ïa kane ka lama ban pynpaw kum ka dak ba ngi baroh ngi la poi ha kane ka party thymmai All India Trinamool Congress. Kham shapoh. Kaka, phi tu. Kham shapoh biang. Balang, balang, balang. Sima talang. Haba nyngkong eh, haba ngi phai ha kitu ki sngi kiba ngi la pynlong ki jingïalang ha ka 26 tarik nyngkong ha kane u bnai November dang shen, haba ngi la pynlong ki jingïalang kaba heh bha hangtei hapoh Rit Mawksyr. La don palat 200 300 ngut ki briew ba la wan bad ngi la pyntip bad pynshai paidbah ïa ki ba ngi la mih na ka party Congress bad ngi la join ïa ka party All India Trinamool Congress. Bad nga la ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jingkyrdoh na ki baroh ki paralok bad ki riew rangbah ki longkmie baroh kiba wan ha katu ka sngi. Bad da ka jingai ka jingkyrshan bad ka jingkyrkhu jong ki leader baroh jong kane ka block ngi la ïaid shakhmat. Bad hadien katu nga shu kwah ban ïathuh khana khyndiat ba ha ka 29 tarik nga la wan sha Kolkata. Baroh 12 ngut ki MLA ngi la wan sha Kolkata bad ngi la ïakynduh ïa ka Mamata Banerjee kaba long ka president jong ka All India, ka nongïalam jong ka All India Trinamool Congress bad kiwei kiwei ki riew rangbah jong kane ka party hapoh Kolkata. Nga sngewtynnat ba ngan ïathuh ïa phi ïa ki kyntien kaba ka ong, ka ong ba ngin ym kwah ban tuklar ïa kano kano ka kam kaba phi sngew dei ba phin leh hapoh ka jylla jong phi. Ngin ïa kyrshan ïa ki jingeh ki jong phi, ngin ïarap ïa phi bad ngin ïai don ryngkat bad phi ha kano kano ka khyllipmat, ha kano kano ka por kaba phi ki nong Meghalaya phi sngewdonkam ïa ka jingïarap jong ngi. Ki ïaleit pynbeit ma phi, ïalum ïalang ma phi ha kano ka dur ba phi kwah ba phin pynïaid ïa kane ka party hapoh ka jylla jong phi, ka shong ha ka mon jong phi. Kita ki long ki kyntien jong ka. Hynrei kynmaw, ka ong, hynrei kynmaw tang kawei ba sngewbha ba phin ïa don ban bud ïa ka discipline. Kata ki long ki kyntien kiba shongkhia haduh katta katta ba kane ka party Trinamool Congress ka dei ka party kaba ka Mamata Banerjee ka la ai ïa ka bor ha kti jong ngi ki nongïalam jong ka Trinamool Congress hapoh ka jylla jong ngi ban pynïaid ïa ki kam katkum ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka mut ba yn ym don kano kano ka jingtuklar, ban ym don kano kano ka jingpynïaid kaban na shalyndet lane kaban wan na shabar. Kata ka long ka jingitynnad ïa kane ka party. Ynda ngin nujor ïa ki party kiwei kiwei, la ngin ong ïa ka Congress ne la ngin ong ïa kiwei ki party, National Party, ban leh ïa kano kano ka kam ruh, ka mut ngi hap ban kynjoh shuwa sha ka High Command, ki ong, ka mut sha Delhi. Peit hapoh ka party Congress, la shim por palat ar snem tang ban thung ïa u party president hapoh ka state jong ngi. Namar balei? Ka daw ka long ba ki kot ki sla, ki shithi jong ngi baroh khoit ki sahkut sha Delhi. Ka Sonia Gandhi ruh kam lah ban shim rai, u Rahul Gandhi ruh um shim ïa kano kano ka rai. Ka shu la ngai ka kam. Te kata ka wanrah ka jingpynthut ha ka jingpynïaid ïa ki rukom hapoh ka state jong ngi. Dei namar kata ka daw ba bun sien ha ka por ba ngi dang don ha ka party Congress, ka wanrah ka jinglynga, ka jingpisa hapdeng jong ngi ki MLA Congress. Haduh ngim banse ba ngi baroh ki MLA Congress ngi da thoh da ka shithi sha ka Sonia Gandhi ba ka dei ba kan thung noh ïa u president. Te ha kane ka party mynta kaba ngi don, ka Mamata Banerjee ka la ai ïa kata ka bor ha ngi ba to ïaleh ma phi ïa kano kano ka kam kaba phi sngew dei ban leh hapoh ka jylla jong phi. Hynrei da kynmaw tang kawei, ba phin ïaid da ka akor, ba phin don ka discipline. Te tang kata. Kaei kata ka jingmut? Ka jingmut ka long ba ngi ngin synshar katkum ka mon sobha jong ngi bad ka rukom bad ha ka riti ka dustur jong ngi. Kata ka long kaba ngi sngewkmen eh shisha ba ngin don ha kum kane ka party kaba ai ha ngi ïa kata ka mon sobha ba ngin ïaid, ba ngin trei, ba ngin pyrkhat ba kumno ngin wanrah ïa ka development ïa u duk u suk. Ngim da donkam ba ngin leit ban wad lane ban pan ïa ka bor lane ka permission nangno re nangno ban ong ba kumno ngin leh kane ka scheme ne kumno ba ngin pynïaid ïa kine ki kam ban wanrah ïa ki development ïa bynta ki duk ki suk.